Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Umindirang ba ka jilla Conrad ke Sangma ula aku blai kerpang yuba Pradip korba ubra job ke Khusnam best film but best director halo ka film jong ka blai kerteng haling khabening uba Pradip la job ye ke Khusnam ha ka 47 Moscow International Film Festival Russia umindirang ba ulo ong bakalong ka jingkemen ka bakra hodo kata-kata ye ka culture ba ka jingtei nam kimen barim ban penpau sha ka perthai ye ka jingrus pa ka culture jong ka jilla Shushu ulong bagani ka jingjab jong ba Pradip kanang I mean sim shushu ba kan play lat ye ba bori khana pateng bandang ya tho shaka perthai